Ka United Democratic Party ka Biden mentalang hapo ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance ka lapan pau ba ka sorkar ka ban phai dien biang bat ka Assam ha ka Biden bat ka chimpen be yo pul sam ha ka wat ka benkong ha ka Biden bat ki khat artli ki chaka badan ka jia ka japut ha preng ka Meghalaya bat Assam ha bai kren mo Dr. Jimino Motho bade General Secretary ka United Democratic Party ulo ong ba ka sorkar jala ka dei ban phai dien biang na ka banta kitu ki chaka badan ki ching persa jur na ki pai ba ka long ka badan kam ya ka sorkar bakan sngap ya ka sur jing pai ba song snong kiba omsung tunat ya ka jing soi ya ka MoU. See, when we talk about this MoU, when we talk about the boundary dispute, it is not that baka UDP mo kamde baka UDP ka shu ben ka shu kadokti ekmta ngi ong ba ngi aya ka jing kershan ya ka sorkar la ka shim ya ka issue seriously. Namar hagi por di bamenchwa arposien la eshong haka level jong ki chief secretaries chiposien la eshong haka level jong ki chief ministers nadu menchwa parla ban penya chakmat ekanika boundary issue dementan la ya chakmat la form itu ki regional committees la ya chakmat tingi rungi smokmen ngikwa ban penben ya kita ki kendrum ki bami haka be debat upud usam tangba habadon pada ke jingkan art dan ni kajing bom sultanat nakaliang jong kini ki basyong ki basa hakini ki border areas ngi nakaliang jong ke UDP ngi ongba ngi don kam ban kmi biang ikini ngi don kam ban revisit ikini kata ka de ka bangi ban nakaliang jong ngi mde ban ongba mo ke ibal airai ngi ya be chakmat ngi ongba don kam ban revisit apor ba le ikini ki 6 areas of differences namar bakadon kajing persya mo naki katu kan ni ki border residents ki basa kapul ki amba don kamban revisit namar ngi haban burom mi ki stakeholders kamtam ki basong ki basa hakini ki border areas namar rada fi kwa ban ya chamat shu hakabai dei ber kini ki riutli ki jaka pada ki bangsa ban haban resolve kita ki differences tiladam la ban penben choi kini kamno pinjam chakate kalenti pada chamat bi de ni nakaliang jungi nakawi kaliang ni mong bangi ben na kanaka sorkar ni ro ba kala facilitate mo kala penya chakmat hakabai di bat kajing yakren hakabai di badu pud usam di hendrai pada nakaliang jungi habakadon kanu kajing wit kajing thud khamtam nakaliang jungi paidbah nong shoknong ibasyong ko gasa kitan kaput ni omba revisit yang kini kami biat meniak biang kini sngap ya ka sur jong kitu ki nong shoknong ru ki basyong ki basa hakitu ki chaka kata ka di ba CM must make it clear there is no question to revisit or review kata pada ka syong haka jing sngo ka jong u namar nakaliang jungi tingi lapan sngo te ka syong ka jing sngo jong u pada lada umburom me kata ka jing sngo te ye baki paidbah kin sa aya ka juba pada nakaliang jongki ngiai ban ne kata namar ba lada ka don kata ka jing yad ben mo hakikat tu kan ni there's no harm lada 4% la yad ben 4% kadang don ka jing wit jing tun persyang se what is there what is wrong in having dialogues what is wrong in having kata ka jing yakren ka dialogue ka jing slok mo ban penbet ye kene ka kampen kata ka di ka jing sngo nakaliang jongi kay kajing sngo nakaliang jong sorkar ngimtip ndeng lapan sngo nakaliang jongi namar ba kadon kajing bom sngo tanat mo kajing persya naki katu kan ni te address kan ki issues te lada kalong gumno ro pensya ngi kita ki kita ka kajing kwa nakaliang jongi kani ka border issue ka ka continuous process kamdei bonong penbet namta kut nom ta kasngi mo it's a continuous process ndriutli la islang sa ndriutli the dialogue kan demandan kan dialogue with all stakeholders but baro mo but ki political parties but ki sengmalang but ki nongshong shnong but ki district council but kan tater ka demandan kan dialogue te pinong bet ba o kala biang kumring ya bi sakmat ka bamla long pan ngimla hi pan pediang na kaliang zongi la ka don kanu ka persya na kanu kaliang persyang ban address ya katakan na cara kam ngami bakan don ka jing e namar kani ka proses te kanang haban ni beteng te kani ka jing yakren mo ngimla mensuong ba ka kutno menta ka ibang irai menta ka kutno menta namar kani ka long ongoing kani ka proses dipindakwa ba kita ki really ki bilang saru katamud kani ka bang iya discuss mentaru kadi ban long ka babiak kenapa kita really bilang saru kan kamsuk kan
Henry kini completely la done kajing wit kajing tut hani hantai tapi empat lawan address kata kenjam no asya kata gawe ti kan long ba kan kanang mi sibon kajing kan at pada kajing bom syanya nak liam jogi babon ki stakeholders kan kan state itu ni ngam ong gamta ya ki kaptu kan ni ki jingwit ki jing tut hakan ni ka first phase persyang te ban penbat ya kataru hoi ki babon la resolve lese Henry kidang dan pada kijingwit jingtut hani entai persyang man resolve kata ya chakman ru ha kabedi ba second phase ngim omba na ya chakman ba second phase tamba ban facilitate ya ka dialogue process ke ban kambiang ka second phase tu long ya ka first phase la kidan kinu kijingwit jingtut ban baik kan ni kita ru persyang kan because it's a ketika dialogue te ke bangi haman ya